Yoroi trai, se sen pat ngai ku play pi baro aga kerteng ke patiang tam ke jong ujisu. Te shu abangan poi she ka tien ke jong play ke bangan ai shapi ha ka sngi. Te nga kwa ban ai ku play kerpang ye pi baro ki balaya don bentalang bat ngamen riu terik. Ha ka tu ka sngi utrai sha te chapo jingking mentedu ha ka tu ka yeng jing duai. Te nga ai ku play kerpang ye pi baro gitu gibalawan na jan bat kumjuru gitu gibalawan na jengai te bat sakwe pat ngapan map na pi ba baro shimit wat hadu mentaru ngam hon syuk ka mensim na marba ngalakum ya lad ngaklem yo bangan kurku ye pi wei pa i wei bangan bo ti ha ka jing shisha man bangan dep ban ai ka jing kren ngaju pen melien ban khot chakmat bangan yo ban kurku ya pi kam tamba ula ai yang ada kata ka ikhtiar ka ba udah keren hi yang ngamen singi sejan chua bangan mi na kani ka jaka bangan let chete shopo jowa udo ong ngalapen ko bor ya pa ba ha pan kurku dak ka bangan kurku ngan kurku shisha hanre ngas ngosi bangala kum yai lat ya kata ka benta bat ngam sngo hon chu hadu mentaru hanre ngapan map na pi nganget kan sedon hi ka we ka por bangan seyok biang bangan ai ka jingkren sa hisien pat syakate ka jaka te lakam dei shu ha ka tu ka yeng jing duai henre kan don ha ka wei pat ka yeng jing duai ka ba uble ula pen kre menta bangan don ha kata ka jaka bat nganget on dala dep kata ngan seyo ban kerku ye pi te henre ya ka ba bentuk ka singi ngapan map na pi te henre ha ke jing duai ke jonga man la ka singi ngayale hikat bala bangan kurkhui pi te to ble un map ye nga bangalakum yat lat ye ke ka ba u la kren hanga na ba bangadang long tang ka briu ngalakum yat lat te ka jing hikai ka bangawan ra shapi menta ka singi ka kerteng ngalabo ka jinga satnya u briu hakmat u blei na mar ka jing bom tikna yala ka kam kajing ya satnya ubriu hakmat ublay namar kajing bom tikna yala kakam kaba ublay ula ai hangi ki kristan hi baro tini pai bet chakak tin kajong ublay ngene pet na exodus kala nong kabalai kada khat kaba khat way ayu ka bible ka ong henry moses ulo ong ha ublay ngang along u bangan let chow paro bat ban yalam no yaki kon Israel na kari Egypt hang ni ibong Moses uya sat nya bat ublay haba ublay ula jet yo Moses ublay ula jet yo Moses ba unong pelat yaki kon Israel na ri Egypt na kakti jong uparo tapi yo i hang ni ba kumno u Moses ula ya sat nya bangalong u henre ngakwa bangan ong ye pi ba pi wat nom ya sat nya ru hakmat jong ublay na mat bang ngi baro ngi long tek kum Moses hi u bahagane kapateng benriu ka jongi haba ublay ula pelat yangi nakapop haba ngi la yo ya ka jing pen kam dei yangi bangin chu hun bangin chu shong kum ne marwe lani haba piyo ya ki mensim ki bakordor ki basha te ki basha kom hakapop kam dei yang nga bat ya pi ba ngilong ki kum ban chu ong no Moses hang ni ushu ong no ngade kakme ngade ukpa banganga nganlet ban pelat ye ki kon Israel nagakti jong paro te hanrai wat nom long pi kumta uble ula jet yang nga bat ya pi kum ba ujet yo Moses pi gini ki kon Israel kidon haga jinsha te mrau hapo Egypt piru lese haba pipet saudong kani ka porthai ki marjan ki jong pi lese piyo ki don chi bon ki mensim ki bakordor ki bala sha te sha kom hakan do ka benta jong ka pop te ublei ubo ha ka donut ka jong pi ba pi pen pelat ye ki nakakti jong usaitan balong ka dur jong paro te let ban pelat wat nombo jingkeli hakmat jong ublei wat nombo jingkeli wat nom ya satnya henry bu ya kane kawai
ba ublay ujiet yangi baro tang bangila yo jing plat yala de ngin shu hun no hanrei haba phi ki men sing ke ba kordor ki bala sha te mrau kum bala sha te mrau ki khon Israel hapo Egypt phi menta ki bon pa ki ba sha te mrau ha ki ba bon rukom ki benta phi hap ban let ban plat kata kadika mon ka jo ublay bala da phi yo asngau ha kadika klem mat ka bang ong ya phi ke let plat la da phi sngo tho bala plat ya phi na ka jing sha te nga ong ya phi ke let plat kam dei bang nga ong re ublay u ong ya phi kom ba u ong yo Moses nga ong ya phi wat ya sat nia What ya satnya tentang kibriu ki ong he ki mat ya dap sto ki le pop ki ma ya dap sto balai ki tu ki di para jo phi balai ki tu ki di men jo phi te han rai nginom klat ya ka ne ka wei ba paro ni long shi para ha utra ngi de ban don ni ka jing sngo khia ba di ka jingkit kle la da phi sngo tho bala plat ya phi to let se ban plat lem ya ki wei ru na ka jing sha te mrau ha ka pop kum balong kini ki khon Israel ki bala sha te mrau ha ka ti jo paro ba po Egypt amen but chisho ka Bible ko ong kumno kani kala nong ka basaw ko ong kumno kani kala nong ka basaw ko ong teo Moses ulayat ho pat bat ula ong hanrei hakmi kin om yang nget yanga lemnis ngap ya ka tien jonga na ba kin ong utrai shem la pau shem la mi pau ha me phi hang ni ru Moses uya sat nia bat ublay uya sat ya ka kam ka ba ublay ula ai uya sat nia ong yo ba kim nget kat bakum ka tien ka jong ublay kat bakum ka an blay ka tien ka jong ublay ka pha yangi bangin plai ka kerteng ka jong utrai ba no bam pla jisuru unam plai yangi hanrei don bon ki ba shep teng kom balong Moses ki don ki briu haba ki mut ban let plai ka kerteng ka jong utrai ki shep teng yo ki ole pastor ole nong ya lap bat kum ta ter hanrei ngo ong ye phi wat nom shep teng balai te phin shep teng ada ublay ula khot ye phi nga ong ye phi wat shep teng ban plai ya ka kerteng ka jong utrai ada phi shep teng ban plai ka kerteng ka jong utrai kamot ki ba bon ki men sing ki ba koror kin du jingkyrkhu hanai la da phi not ban plang kwa ban ong ye phi hap deng ki ta ki ba phi let ban pla kin don kat to kat ne ki ban ko ngu kin don ru ki ban ko ngu kum to te hanai na kam ta ki to ki ba ko ngu kala long em ka jing man to ya ki bat kaburom ru kalong sha ublay ba ya phi ru kawan ra ka jingkyrkhu bat ada pila nuot ban pla da ka mensiam baro bat ada pila nuot ban pla da ka dok nuot baro ngakwa bangan ong ye phi ya ka ne ka wei ba ha ka wei ka sngi kinsa pen kendo ka tu tin ka phi kran ma phi menno ha ki la kam long ha ka tu ko por hande kan don hi ha ka wei ka sngi ka jing pen kendo la da pila nuot ban pla da ka mensiam baro da ka dok nuot baro na mar kata wat nom sngam shep teng ko ba Moses hang ni ru wai dau ong yo kim ngan Kidon ki brio ki bas ngole rai man pla ho yo ki tharai yang akum ta yo ki ong yang akum ta hanrei ngo ong ye pi bala da ublay ong ye pi ka tin ka chung ublay ka ong bangi de ban let ban pla bangin long ka jing plat ye ki mensim ki ba kordor wat nom ya sat nya ha kwat chung ublay shu ko ngo simple ben ublay utip hi ban pendep ya ka kamram ka ba udai ban pendep leng ba jong phi dakaba phi shu ko ngo bet simple you what nom sngo shet ting ai ru em hanrei shu pla bet shu kren bet namar ma u te u pha tika dei em yangi bangin ko ngo you dakaba ngin long shlor sedang shwana yeng la jong sedang shwai ki para marjan sedang shwai ki khon ki jong phi sedang shwai ki lok ki jor ki jong phi onda phi la ublei un sa pha e phi chajngai sedang shwana jan Wat nam ong kum au Moses yo kim ngai ta ki ngai ne kim ngai ne phi phim chim la kran ni ka ten la jong phi kran ni ka ten ka jong ublai ka sa ha ki te ha ba phi la le hi na do ka do nu ha ba phi la le hi na do ka men sem to tep ya ka ne ka wei ba utrai utip hi ya ka ai ka ba un le ka kamram phi la le ublai un pendap hi ya ka ai ba ro khwat ya phi ka long tang ba phen chu ko ngo hanrai wat nom ya sat nya mat jong blai na mat ubri u ai dau palan
แต่ว่าไอ้กันยังงาบัดยพี่บ้ากินไอดาวที่เนี่ยเป็ดกันนี่ก็คัดกับชิพาวนะกันนี่ก็น้องกับสาวกับองกุมโนเดี๋ยวโมเสสอุลองหาอุตรายอาตรายจงงามลองอุบปนากับชินตุรเล่มเนี่ยมันโนเล่มเนี่ยฮัดดูบ้าเมลากรันบัดลาอุชากรีหันเรงาลองอุบทโลนกับจิงกรันบัดอุบทโลนอุทเลพี่โมเสสไอชีไอดาวฮัดดูกันโนเซียนไอดาวอยู่เบลบัดกิบบ่นกิชักรีกิจงอุเบลฮัดดูกันโนพาวเซียนกิไอดาวฮับอุเบลอุคัดเชกกัมก็จงอูนะมารกตังองเอพี่วัดน้ำไอดาวหังนี่โมเสสองโนองบาลองอุบปนาทะเลอะไรเงี้ยองเยพี่วัดน้ำประคัดเอกตากจิงปนาทะเลกจงพี่นี่กจิงบอมปนาทะเลกจงพี่ละได้ยักรันนี่กจิงชิชาngadai ka brio ka ba enjoy ban chat show ngadai ka brio ka ba enjoy ban chat mo ha ka por ka ba blay ukhat yenga ai we ikin tin ru ngam don e bangan aisha ki brio han re ha banga shu ko ngo ba ngan di tho e phi man tala saus na mar we nga ai ji kai man la ka te yo ha ki tu ki singi bala let lai arsian license sausin ru shi te yo ngadang ai ka tin ka jong blay man taban kaduna ka program ka banga ngaju ai ka long tang si sin chiteo ka daw ka long ba ka don no ka ni ka lockdown kum ni ka don no ka ni ka covid-19 hare man chwa lagi program chunga ki bon hare nga dei ka pri bom don jing nang jing start nga shu ko ngo simple ban ma uhi ulakren leng ba jonga nga ngam shim lakren haba u blai ula khot namar ka tanga kwa ban ong ye pi wat nam ong ngam don jing nang jing startวันน้ำอ่องมันดอนจริงนางจริงสตาร์ทอันนี้ก็มีงากับเรียวกับตั้งอูเอาบีรุงอัมเต็มกุมโนเบลวละบันขอดยังงาวัดน้ำประคัดกุมตาตั้งว่าเพนชุกก็งูอะไรอุเบลอุละขอดเอพีชะกะกัมกะจงอูงาอ่องเอพีและเอกตามาอูนบุหากชินตุรกะจงพีอุขอดเอพีฮักกันโนกรุกอมและเสืออุขอดเอพีแบบเพนลองตังกันน้องด้วยอะสัตแล้วสู้เปลวขวดยาพีเป็นพินลองตั้งกันน้องอย่าสล็อกมาร์เม็ดยี่กี่เปรี้ยวอย่าสล็อกอันเอาเปลวขวดยาพีก็มาขวดยังไงมันภาษาจีนก็จงอูลาพิมดันจิงนางจิงสตาร์รูอูเปลวอุ่นยั่วไปอุ่นเป็นดันกำยาพีตั้งแบบพินชุกก็งโง่กำมันต้อยกับจิงนักทะเลกับจงเงยไรไอ้แบบอูเปลวอุ่นกรันเล่งแบบจงพีแบบชีโบนกิมันเสียงกิบกอดรอดกินยอดมาดกับจิงกระคูนะกับจิงเอ็มกับจงพีเห็นไรวัดน้องยาสัตเนียหักมาจงอูเปลวน้ำมันกิแบบโบนกิยาสัตเนียงไอ้โง่อูเปลวแบบอูเปลวขวดยังไงงาเคลมยาสัตเนียงาชุกก็งโง่เป็น simple อูอ่องเปลกับ ministry ชูเปลแบบอูไอ้กับกระเตงจงกับ ministry ชูเละแบบลาเด็กกับพออาจีhikaiไอ้แบบบัดฮัดดุมันตังงามชิมละกระดูกเตียนน้ำมันเปลยน้ำมันอมได้มังงาแบบน่าทะเลอมได้มังงาแบบกรันมาอูฮีอุละกรันลังบะจงงาน้ำมันงาชุกก็งโง่เป็น simpleแต่พี่รู้ว่าน้ำไอดาวทันก็บอกโมเสสอุลาชูไอดาวประหลาดแต่พี่รู้งาออกเนี่ยพี่วัดน้ำไอดาวเอเมนบัดกะจิงไอดาวหากะจิงบอมเบ็ดบอมเบียงคิดดอนคิบเรียวคิบไอดาวหากะจิงบอมเบ็ดบอมเบียงนี่เป็ดน้องบิชาร์กัลน้องกะบะหันเรียวกะขัดกะบะขัดสันน้องบิชาร์หันเรียวขัดสันอูตีอุลองฮาอูอาตรายกุมโนงันปลัดเอกอิสราเอลฮักมีกะกุรจงงากะบัดดกตัมฮามานะเซบัดงารูอุบริตตัมฮากะเยงอุกปาจงงาพี่อุกิดยอนหังเนอุโอดนามารบาอุลองอุบดกอุปนอีอะไรเดอุลองบัดดกฮาบอุเปลอุขัดยาอูบัดดอนรูกะตุกะนี่กิเบรียวกิบลาชิมยากะดิกะกัมบันลองพาสเตอร์ฮันเรฮาบากิโยกะจิงเซียวกะบะเร็ดฮับเด้งกะจิงบอมเบ็ดบอมเบียงแค่เอกะบากิเลki ino namar ki ong ngamdap bangan trei ya kanika kam namar kata ngong ya pi hapdeng ka jing bombet bombiang wat nom ngau that ban chakriu play ka don ka wi ka long yeng habang let ban ya slok ki ong up andang ala riu spa ngam la ban chakriu play namar bangadang duk palat menta baroi hita yau ngatrei ki kam ki jam ki jonga hakasngi utrai nga hap ban let sajan ngahap bangan pengkui ke yang disewat ban chakriu blai rungam dan por ti ka long ke ke bas ngau si ka don pat ki katu ka ne ki bawat ha kasngi utrai ru ki ple dukan namar ba kim ngau dap ki ngau ba ki duk palat
ki ong up andang ala rius pak nga sa syakri utrai hendai nga ong ya pi syakri se ya utrai hap deng ka jing bompat bet bompat biang ublei ken un pendap ya pi lada pi ye chi sha ya utrai wat nom ai dau na mar ki bon palat ki kristan ki ba ai dau ti wat long ki kristan ai dau udon uwe ubre ubangas ngau ye chi sha ya u hadu menta hakapor ba ula ye palat ya ublei kakam ka jamru umpat don ule kumno haba ule jinseng namar ka jinseng kam dei hani hapo snong u hap banlet ar kilometer nang ne ujuke dang step bat ule taka kejat teng teng u yo live ul shong taka kali hare teng teng haba yo u yai taka kejat banlet jinseng bat namar ba ude ubri ubom padon ka kam ka jam ka sapti u phong be da ka jo man la ka sngi utrai dala de wan kum tu ula po no hado kanu snam ngayu i u hado ar snam ne lai snam upong be dak jo ka sapti om tip kasngi kerpang ayu kasngi jinga seng ka ba he kanu ka jinga seng ka balong kumno rungam tip tang ba upong be dak jo be ka sapti bat kata ka jing bom bit bom biang ka jong u kam shem la ban khang la di u ngong ye pi la da phim don bai jing kan sheu ru om le ai ki bri kan pet khmat ya phi ba phim ju thap jing ai ngo han rai ublei u yo i ya phi ba phim don ai ha ka wei ka sngi ublei un kur khu ya phi de na ta ka daw ha ka ministry ka ba ngi don nga ju ong ya kane barabor la da phi don jing ai ngo thap la da phim don om le ai ka do nut ka jong phi ka jing duk ka jing kurdo ka jong phi ka nom la ban khang ya ka jing shakri ka ba phi phin shakri la da phi don ni ka do nut ban shakri ya ublei la da phim kwa ban ai daw ha khmat jong ublei Hari ki Kristan ai daw namar ba dok palat ngam la bangan syakri ublei namar nga dok palat nga pen bet pen biang ka yeng ka sembat kumta ter ki bon bhai kata ngalalap ye kata ki brio ki balas le ki balla ban long ka jingkyrkhu ka jing mentoy shi ki ba bon hanrei haba ki pet ye ka jing yo ka barit kim la shu ban syakri utrai hanrei da phis ngau tho ba ublei la jet kerpang ye phi ba phin long ka jingkyrkhu shi ki wei wat nam pet ye ka jing bam bet bam biang ublei utep ban kyrkhu ye phi balada usuk khat pat ye phi tang ba phin long kita ki nong syakri ya ublei wat nom ai daw banganang dok palat sngi utrai ru nga hapan pli dukan wat habala long kristan kata kalong ka babakla badan pat ki ba bon kam no ha ka sngi utrai ki ong namar bangan dok palat ngam yo pisa bangan bo ki nong trai ngala bon kam pala ha sngi utrai nga hapan sumat sa ba kumta ter phi ai daw palat ngan ong ye phi la da phi ye ublei on nam don ka ka ban ai daw ye phi phin syakri ublei ada ublei ula jet ye phi duai se ublei jet ye phi ba phin long kita ki nong plai lang ba ki jing duai ki jong phi ha ba phi duai phi asan ai phin long kita ki bala kurkhu na wat nam ai daw na mar phi dok palat phim la ba phin long ka jing kurkhu i ki wei handai tu i por i ba kordor i ba phi ai shi ki wei ublei u don hi la ka nong ba un ai ye phi un kurkhu ye phi na mar ka tanga ong ye phi wat chu ai daw ha ka ba ye de pat kurkom syakri ya ublei na mar ngi ki kristan bar kho ngi don kam palat bangin ai ka por sha utrai ngi don kam palat ban singot ho ye ka jingkhat ka jong ublei lada dei ki ba hap ban chakri ki wei lada dei ba phin chu chakri simple ye utrai ai ka por sha utrai bat ngin ye pet pat menta ka jing ya ka kam ka bala shimti ka jing ya ka kam ka bala shimti ngini pe proverb kalau nong ka ba arpu ar do khat lai arpu ar khat lai proverb arpu ar khat lai kakti ke jong blek ong kopno uba alihia u ong dan using hakendau on penyap yanga hakilenti snong ki don ki ba ai daw namar ba ki shem ba kata ka kam ka ba ki tre ka palat ki ai daw palat ki bo e ka jing hakmat ki bo ye ka jing hakmat namar ka tu ber khoi ka de ka jing jaito ka bakin jaman sim ka jing alhia ki bo ye ka daw hakmat ki ai ka daw ringa ong ye phi yo le se don nap deng jong phi hadin hapot ublei on sa jet ye phi ba phin long kita ki shakri ki jong utrai ki bala pen khamti ka kam ka jong utrai nga ong ye phi wat bo ki jing hakmat lada phim bo e ka jing hakmat ublei un pen madan ya ka khoro khoram bar khoi ka tang nut ban ai garanti un pen madan lot iki khoro khoram
nga ga jinglong riu kan thai ka jong nga han re haba ngala shim khia ya kata ka jingkhat ka jong ublei la pen madan no ki kho ru ki kho ram bar khoi ti ba leite ba phinya bo ya kata ka jing e hak mat jong pi ba le phis ngau khia palat ba le phi shem jing e palat di kata ka kam ka ublei ula pen kham ti ha pi wat nom shim ba ka kam ka ublei ula ai ha pi ba phin ngau ba ka e palat namar kata ngaong ye pi wat bo ika jing e hak mat bo yo blay hajrang pet yo blay jungi bo long ko bakraw bat ki ai baro ki long ki barit ki badon hak jat jong pi bat da shisha hi u blay un le ka kampa ha ka jing ka jong pi wat nom bo e ka jing e hak mat ha pi sedang man syakri utra na mangai i bon pa ki brio ha ki la sedang man syakri utra ki bo e ka jing e hak mat bat kim la ban ya chaprang te wat nom bo ken ye ka jing e hak mat re bo yo blay hak mat un pen madan lo di khoru khoram baro khoi ka jing tlot hala de ka jing tlot hala de ngene pet ki don ki pri ki bas ngau tlot palat hala de ngene pet Jeremia kalau nong bening kong hen riu nyau Jeremia ning kong hen riu nyau ngene pet ayu ka Bible ka ang ngati ngala ong atrai ublay hakmi ngam nang kren napa ngadang kna henry utrai ul ong yanga wat ong ngadang kna napa hakino kino kibangan pa yame ban let ken bat ya ke bangan hukum yame ben kren ken teng ki priyo ki sngo ba ki la de namar kata ki perkhat ya kata jing tlot kajing bamla namar kajing sngo tlot namar pale ki sngo tlot namar ki sngo kumbaki ki lahi hanre nga ong ye phi ubri umat start sakat no ubri umat bet sakat no kajing start kam dei ka ba wan na ngahi kajing start kam dei ka ba wan na phi hi hanre kajing start ka wan na ublei ukpa jungi ubahab neng namar kata wat nom ong bangadang kena palat ngamla ban kren hanre ya ka ka ba ublei u ong ye phi kren ni kata madai kin diat ne madai shibon ne ublei ubo happy kando ka babaha ka phi ben kran sheki mensim ki bakordor kran lada ka de ben maham ru maham lada ka de ben kurku kat ka ba ublei ulapo balai nga ju shimi ka kabu ban kurku ki brio namar ulapo hanga ya kene banga de ban kurku ki brio bat nga jus ngoten nat ban kurku namar ulapo ma u hanga om de manga banga kurku ye phi handoi ublei ken u kurku ye phi dak ka ba ula ai hanga ka bor ka ikhtiar bangan kurku ye ki mensim ki bakordor bat nga jus ngoten nat ban kurku om de manga banga la ban kurku handoi lapen khamti yanga ya kata ka ikhtiar bangan kurku na mar kata piru haba ublei ula khot ye phi wat nam ong banga dang kena palat wat nam ong bangam nang kren teng ki brio ki perkhat ki ong ngam nang kren kadaw ko long pa ki sngola da ka bor ka jong ki hada nga ong ye phi utahi ubas sngola da ka bor la jong utahi ude ubala bakla lupa ubala rem lupa namar om don ubrio ubas start sakat no ubala ban kren ni ka tin ka jong ublai da ukren da ka jing start ka jong u da ka jing pule da ka jing sngo tho brio ka jong u ula ban kren re ban long jingkyrkhu te em ka ba ula ban kren henry kat ba un kurku kat ba pin yo jing plaj na ki jing kren ki jong kita ki ba kren hi da ka bor ba da ka jing start la jong te pin om yo jingkyrkhu pin om yo mat ka jing pin kendo ru em ha ka do nut ka jong phi namar kata wat nom sngo ba phi be ne phi start ne phi rang ba ne phi khlong ne phi men ne phi samla ne ublei ula khot ya phi ya chaprang le ya kata tam ba pin chu ko ngo tang ba phin chu kren hang ta ken ublei un yo ban penan kam ya phi bat phin long kata ka tolong jong ka jingkyrkhu ya ki ba bon ki mensim ki ba kordor amen bat ka jing bam la ban sngo tho ya la ukn ran ka jing bam la ban sngo tho ya la ukn ran ini pet Matius kal nong ka ba arpusan de khat ba arpusan Matius arpusan ula wan rudi uta ubala yo diang ka wei katalen ula ongko kenrat ngatip ba melong ubri uba
uba ot na ka bom shem la bet pat uba lom na ka bom shem la pen sapret pi ki bon ki brio kim sngo tho yu kan rat jungi u try jungi u bha palat henry u ne u brio u la shem ba kan rat jungi u long u ba sneo bat bon ki sngo tho bakla yu try jungi ki ai dau u ni shem la ban pen roi ya ka ne ka talan ka balong ka spa ka ba ula ai ba on kai ba on pen roi da shisha ki bon ba u blai ula bo ingi ha ka ne ka perthai ula ai ingi ka ta ka spa ka ba kinjaman sim da ka ba ni yo ya ka tien ka jong u blai ba ngin pen roi ya ka om dei ba ngin shu shong sa marwai kum ne hen roi ngin pen roi ya ka hima ka jong u blai Henry haba sngot ho ba ukan rajungi ulong ubabha ulale alhia ba ula tep no hakendo but u I down ma ong ye pi what I down haba one kanu ka jingten ju ha ka jing em ka jong pi ka jing ha ka jing em ka jong pi what you pet snew yo try na mar unde sngot ho yo kan rat sngot ho yo try but ki ba bon ki kristan kim sngot ho yo kan rat kim la ban pen roi na mar ha wan ka jingten ju ki sedang ban pet snew yo try ba haba ki pet snew ki la fail haba ki fail kim long jingkyrkhu shi ki we na mar tang ki ba job e ka jingten jo na ka we ka por sha ka we ka por ki dei tang ki ba kiu class ha ka ba kin jaman sim ba dei tang ki ba la ban pen roi ka spa ka ba kin jaman sim ka ba u blai ula aya nga ba de pi na mar ka ta what I down haba one ki jingten jo ki ba bon jan what I down ban betep no ya ka spa ka ba u blai ula ai happy da ka ba pin job ye ki jingten jo ki ba bon jan pi haban job ye ke jingten jo ubri uba job ye ke jingten jo udai ubri uba sngo tho bhai ublai nga ai ngo ublai bang sngo tho palat yo trai nga ai ngo shisha bang sngo tho haba wan ke jingten jo ki ba bon ja nga sngo tho bala dai ka por ban kan tiu ye nga ai ngo yo blai bang sngo tho ya lau jong kan rat uba long trai jongi ubala wan man sha ya halor ka ding na han re ki ba bon ki thai no haba wan ka jingten jo ka ba bon ja bat na mar bom job ye ke jingten jo labure no ye ka spa ha ka khndo shem la ban pen roi ye kata ban pen yare ka hima ka jong ublai na mar kata what nom I down nga ong ye pi what nom I down haba wan ke jingten jo ba o ka jur pala ka jingten jo o ka jur pala ka jing le ngam la ban ya le lada phim la phila rem lupa ka bomot phim sngo tho yo kan ra jong pi ha padeng jong ka jingten jo haba utra jungi ula yat na ka jingten jo hatu kam de yangi ru bangin yat na ka jingten jo ka utra jungi ula yat bangin yo benta ha padeng jong kata ka jingten jo kedai kenya ngiru bangin yat na kata ka jo kalanti henry haba phim job ye ka jingten jo da ka ba phi id lot yala de show try kum no phin job shi bon ki men sem ki ba ko dor kum no phi la ban pan roi ka spa ka ba kinja men sem ka phin job ye ki men sem ki ba ko dor namar kata to long pi ki bas ngau tho ya ka do nuot ka jong ublai long pi ki bas ngau tho ya ka an blai ka e ka pa ngi gum ki kristan ni ha pan yat pi ha pan ngau tho yo trai mat sagwai pa ka banda ka jing pan khia e ka kam ki breu ki ai dau ha bala ban khia e ka kam ngini pet Lucas kal nong ka ba khat sao du khat pra Lucas khat sao du khat pra Te baro kilay sedang na kawai ka jingmut banya krandong ubat ningkong ulo ong yu u ngalathiet e ka lengkhang don kamru bandai jingo e ka ngate nga kerpat to pelat ya ka pi ha bala pan khia e ka kam ki breu ki sedang ban ai dau han re ki kristan ki ba e yu blai ki mat bun kam sakat no ki nuot ban sacrifice ya ka kam ka jong ki la ban ai kumpang ong ye pi ngala ai ka ko ke jing kai bang ong ye phi sapuli lai la nong hi si ka bible la da phi bon kam e ngong tu no e ka por thia ka chong phi tang pa shakri yu try ki bon ki brio habala bon kam e habala bon e ka kam ki brio ki le kum no ki sedang ban ai dau ba kim la ban shakri yu try namar ka tanga ong ye phi la ka kam ka bon e sakat no ka no ngong ye phi what ai dau Wat long ki kristan ai dau henre pelat ka por ban shakriyo play namar ka mento yangi bangin ya im bangin ya khai bangin ya kamai spa hang ni ha perthai ladang isu khai isu kamai tang na banta ka do henre kham tam na ka banta ka mensim ni ha ban ya kamai
bangin yo ka nong ka bakraw ha beneng bau nong tu nom la ban wan man tu I kata ka bang ngi la ken show ka long ka badai ngi bangin na ken show na mata ka met ka jongi han re ka long pat ka bakla lada ngi ai daw ba ngim la shu ban chakri yo play na mar ba bon ka kam phila pen long play thao ka kam ka jong phi ka long shabar ka ten ka jong play namar katawat ai ba ka kam kan ban kia ya phi hadu phim tip shu yo play hadu phim dot shu apor ban mani yo play namar kata wat ai ba ka kam ka jong phi kan ban kia hadu kata hadu ba phin ai daw ba phim la shu ban chakri yo play amen te ka jing pen kut om dan kam ban shem ne lap ka jing pen kut om dan kam ban shem ne lap ne pe Matthias kal nong ka ba sau pu sau du khat ba khat san sau pu sau du khat khat san Matthias arpusan Matthias arpusan ka dekat ka basau pusau sau pusan Matthias arpusan dekat sau pusau sau pusan onda kum ta ki ru ki le yathu kin ong ko try menno bangi la yo I ba mela tngan lane ba mela sliang lane nong wei lane ba lengkhoj lane ba pang lane ha ka bendi bat ngim shem la shakri yeme onda kum ta un yathu haki un ong shisha nga ong ha phi ha ka ba phim shem la le ya ka ha uwe na kini gi baratam phim shem la le ken hanga phi gi kristan ai daw u jisu hang ne u ong kum no ha ba u jisu u ong hang ne kani ka khot ka sau phla ong ala long nong wei te phim shem la khot lem yanga ba long khoj te phim shem la pen kop ja yanga bangapang bat ha ka bendi ru te phim shem lawan ban sumar yanga han rai kini ki ong ko kan rat menu ngi la yu me om don kam ba phin lap la ni om don kam ba phin yo I na mar ka generation ka jongi ka ba menta utrai don bat ngi menta han rai utrai u ong la da phi la le bha ya I we ni bertam phi la le bha ya no ha ka ne ka perthai phim don kam ban lap mar khmat ya utrai jongi phim don kam ban lap mar khmat la da phi la le bha ya no re ya no kata kamon ba phi la le bha ya utrai jongi phim don kam ban lap ne shem ya utrai han dai phi I kristan ai daw ki ai daw ba ngi klem yo I me namar kata husiar yo lese utrai jongi uwan ha ka no ka por lang ba ki no ki brio ki badan ha pare ke jingduk bat ke jingkyrkhu ngong ye phi la da phi la le bha ya ki ya utrai phi la le bha ha kata ko por namar kata wat nom ai daw ki kristan ai daw te wat ha ka sngi bishar ki dang ya not ban ya ai daw namar kata ngong ye phi wat nom long ki kristan ai daw phi la le bha ya no re ya no tu tep ba phi la le bha ya utrai kam da dei ba phin lap mar khmat ya utrai han reng utrai kan u badon ha po jong no re jong no ha pedeng ke jing jar ka ba ki mat ha ba ki wan man kerpat ya phi bat ha ba phi le bha ya ki tu tep ya ka ni koi ba phi la le bha yo blai bat ha ba phi la le bha yo utrai tu tep ya ka ni koi ba phi yo ken la ka bai nong bat phim dan kam ban ai daw hak mat jong blai ha ka sngi bishar han re ki kristan ai daw ki ai daw wat hadu ka sngi bishar han re wat ai nap deng jongi kin long ki kristan ai daw han re ai ngin long ki tai ki balong lak loi ban le ya ka mon ka jong blai amen te tang kin diat hi de ji hi kai te han re ngange phio jing mot na mar ka wei pak wei ka ji hi kai ka bangwan ra phi don kam pa phin le ikine knang ba phin poi sha ka ta ka thong ka ba ble bo ye phi nat du nang ne na khin do pa phin yo mat e ka jingkyrkhu ka jong ble amen te toi ne le la hanga jing duai ban ai ngo ka ten ka jong ble try ba e chinga wan ban ai ngo e me gen ko pa na mar ka jing ba ka jing snai ba ka jing ai ka jong me gen ko pa shimti ki ni ki khon ki jong me ba ro gen ko pa bi ngada kurkhu no eki re ka jingkyrkhu blai ka jome ken ko pa bien ai eki ken ko pa bikin long ki ki kristan atrai kre ki pandam ai daw ka khmat jome ken ko pa han re bakin tre kam ka khut ka jome da ka jing sngo shir hem atrai kra bakin shakri me ka jing sngo shir hem ken ko pa bien chinga shimti eki wat e no eki ki don kam me ken ko pa bien
ai ba ki jingkyrkhu blai ki jome atrai kra kin ha ba ki khon ki jome ki ba yai shakri me na koi ka por shi koi ka por kin ko pa bi ngapa na me ka jingkoi ka jingkhya ka jingsuk ka jingkmen ka lawai ka ba pharnai na ka ba ta ka jongki bats ka me ki hadu ka ba kot kin ko pa yo lo me ka buram bar khoi ngapan kertang ka ba thyang tam ka jome jisu panana nazrat hallelujah amen but amen tu blai un yo ban kurkhu ye pilang paro ya ro itrai